Hak step jong ka nyau tarik ulber araja arpusan ki Paidbah bayat bayang haki benta ka police point Laitumkhrah kila yo I ka plaking ka bayong hakmat ka Prakash hotel bada ka jing antat bayo deu bom kila pentep mardor sa kibor pulit mardor kibor pulit kila wan sa ketika jaka bat kerkot ya ketika benta bat katba ki pulit kidang wat benya ya ketika pla ki Paidbah kila Kyrwoh bat sir mensim Kam hadian ki pulit kila play ketika pla balalap badan tanggal laptop hapo jengka lem kitiar kitar simen bala suba balakum I eka da mano re mano Nolor ka laptop bat kiwei pat kitiar lalap ya ka pan ka jong wei bar jalau bala tip kerteng kumu M Ahmed Shu kam hadian ki bor pulit kila penti kena bakadai ka pla bala I dau teu brio ubat dang halenti banwan kam ya ketika pla jong u Kajing Sabtiang ki Paidbah na kani kajing yo I ketika pla ka day namar kajing dia Paidbah hayo Laitumkhrah South na menshwa kadang sa ha kajing mut jing perkhat jongki Kumban chupan kan mau ba ketika jing dia Paidbah ha ka spau tare unailar arja arpuai ha ka por mensengi ha ka ba arngot ki brio ki la mensau bat la sim jingkit khli ya kani kajing pen Paidbah da ka sengking Atiar ka hinyau trap National Liberation Council HNLC Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya